khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ban ym thut ka kam ka jam namar ka jingbym biang ka bording, wan sha ka Orange Electricals, Lumsohphoh, Nongthymmai, na ka bynta ki diesel generator. Uwei u samla uba la tip kyrteng kum u Andrew Marbaniang, 28 snem ka rta, bad uba shong la sah ha Mawlai u la mih shakhmat ban pyntip ba u la ïoh ïa ka jingkoit na ka jingpang tuberculosis hadien ba u lah ban die dawai tista na ka jaka sumar ïa kane ka jingpang kaba don ha Jhalupara, Shillong. U samla Andrew u la ïoh ïa kane ka jingpang ha u snem 2014, hadien ba u la ïabit na ki bahaïing hasem kiba la ïoh lypa ïa kane ka jingpang. U la kyntu ïa ki paidbah kiba ngat ïa kane ka jingpang ba kim dei ban sheptieng, hynrei kin sa koit tad ynda la tista ban die dawai. Ka Dr. J. Lakiang kaba dei khmih ïa ka jingsumar na ka bynta kiba pang tuberculosis ka la pyntip ba ïa kiba ïoh ïa kane ka jingpang TB ha u snem 2018 ki don 3925 ngut, hynrei kiba la koit ki don 3447. Kiba la khlad ki la poi 167 ngut, bad ki bym shym la pyndep ban die dawai ki don 33 ngut. To phi lah ban ïathuh ïa ngi naduh mynno phi ïoh ïa kane ka jingpang TB? La 4, 5 snem shuwa. Ki don kiba pang ha ka ïing te ha ka jingsumar ïa ki, te ngi kum ka la bit lang ngam shu la shym shu ong noh. Te nga wan phah test hangne te ki lap ba ka dei ka jingpang TB. Te nga hap sumar kumba 2 snem ïa. Ka nyngkong ka wan shuwa ka jingrei khoh. Rei khoh te hadien ka wan jingsuk khriat. To nangto ka wan sa ka jingjer khoh, ka jingjer khoh kum jah shuh ka nang nang ruh. Man la ka second snem ngi doctor ngi bam ne ka wan beit to ka jingjer khoh. Te ngin la peit ïa ka met la jong ruh ka duna kawei ka la duna shuh ka la. Te nangto ngi wan phah test, la wan phah test ki ong ba ka dei TB. Hato por te namar ba nga dang leit class te ngam da lah than namar ba dawai ruh khlaiñ, ngi ïoh kumba 10 tylli ki tablet. Te sa khlaiñ sa dawai te ka met ruh kam ai lad. Te nga shu leh hi ka exam tang ba ngam ong re ba nga pass ha ruh, nga shu pass mo ma la. Nga kyrpad ïa i Doctor Mawrie. Nga kyrpad ïa i ba namar ba ka la dei ka last year. Te ba ngan ong ba ngan shu pep ruh ngan hap sdang liang ruh sdang ïa kata ka graduation jong nga. Te kum ngi ba ngi wan na ka ïing bym da bit da biang te ka long it's a big loss, eh. Te nga shu kyrpad ïa i Doctor Mawrie ban kyrpad ïa i principal ban pynbiang ïa kata ka kamra te ban kyrpad ba Doctor Mawrie. Te ïoh i principal i Baba hynrei na Synod College. Te pynbiang la ka kamra te nga thoh marwei. Nga thoh marwei te ki don noh apat ki ap beit habar, beit nabar. Mynta nga la dep na NEHU, nga la dep kumba 2 snem na NEHU. Phi dih ka dawai phi mynno phi jem mynno snem? Ha u 2016, ha ka shiteng snem 2016. Phi dih dawai? Ha, te phi jem? Nga dih ha u 2014. Te nga jem ha u 2016 shiteng snem. Te kita ki bahaïing jong phi ki la jem? Ha, ki jem shuwa ma ki. Nga sa jem ma nga nadien pat. Por ba phi shitom phi thiah hangne ne phi sumar na ïing? Ni nga namar ba ha ïing ruh i mei i wan thiah hangne. Te ym don ba don shuh ha ïing te ngi sumar beit na ïing. Sa i doctor i ong ba ka met ka khlaiñ. I ong da i leh da ïa dih na ïing da ktah re. Ha kato ka por ngim tip ka jingkyrmen ngin im ne ngin, ka dei tang ka jingïakhun jong ngi. Ngi dih dawai, ngi dih minot. Te kata ka result ba ngi i mynta pat dei na ka jingdih dawai minot. Te stai dawai te ngi jem. Dei da phi stai dawai nga la i la bun ki bun teng teng ki tieng ba ong ba na ka jingwan dih dawai shane TB hospital ka discrimination ba ka don te ha locality. Ka jingïapeit khmat tu shi ong. Para briew eh. Te ki don ki para marjan ïing tu, da ki ïing ki leit sumar private, teng teng ngi hap dawai, teng teng kim treh dih dawai shuh, ha ka jingtlot ka met, ba ki tieng ïoh jam noh noh. Te kitu ki don kiba khlad noh. Ba ka kham bha hangne jingsumar. Hooid, u dawai long ngi ïoh beit ïa kiei ba ngi donkam te, kumba ong, kumba ong ba nyngkong ki test shuwa, ka don resistant ne uta u dawai. Hadien pat dei ki ïahap ba u dei kata ka jingpang te ki la ai da kata ka stage, kiba ïahap da kawei ka stage ki la ai da kata ka stage. Te don ki briew kiba ïoh pang TB ki kheiñ beit ba duh jingkyrmen. Te phi ba la ïoh ïa kane ka jingpang, kaei ka khubor ka jong phi ba phin ong ha kine ki, no, ki paidbah? Ka long hooid ki bun kiba duh jingkyrmen, teng teng ki la kheiñ la duh beit namar ba Ka jingpang TB kam dei kaba ong kaba jingpang ba malu mala, ka dei ka jingpang kaba heh kaba la eh ah. Te teng teng bun ha ki briew ba duh jingkyrmen, teng teng ha ka jingdih dawai ki tlot ka bor met, tlot ka bor pyrkhat. Teng teng ha ka jingpeit mat dong ki briew ruh ki tlot jingmut jingpyrkhat ki, te kim treh teng teng ban dih dawai ruh. Te hynrei ngim lah ban pynsngap ïa kito te. Ngi ong ba ngi dei ban dih dawai. Jem ne ym jem ruh ym lah ban tip te ka lawei ngi dih beit ïa kito dawai, ngi testa beit ïa dawai, te ngi jem. Ngi lah ban jem. Ngi don kata ka chance ba ngi ong ba ngi lah ban jem. Lada khlem dih dawai pat ngim ong te ba ngi don ka chance kata ba ngi lah ban im. Mynta phi don katno snem mynta? Mynta la 28. Kitbok ïa phi ba phin nang sa don khlaiñ. Khublei shibun. Phi la ïathuh, naduh mynno phi ïoh kane ka jingpang TB? Naduh January 2020. Ka jingïoh jong kane jingpang te ka nyngkong te ngam pat tip, da la leh ki check up hapoh Nazareth. Nga sa tip kein ba dei jingpang TB, dei sha liver. Ba ngam bit ma kiwei te ngam pat kynduh ruh ki case kein, te dei na lade hi. Phi ong ba phi dih ïa u? Alcohol. Balei ka ktah ba dih khia? Ka ktah ïa ka met. Kaba nyngkong ba ktah te ngam, kam long naduh ba nyngkong ka long syndet syndet. Te naduh mynno phi la wan ban pat test hangne hapoh hospital? Nga test, ka jingtest te nga leh napoh National Nazareth. Ka dawai te nga shim leh na shane. Ka long kumno mynta ka? Mynta ka long normal. Te phi dang dih ne phi la sangeh pat? La sangeh mynta. Te lano kan jem ka jingkut ban dih dawai jong phi, doktor ki ong lano ban kut? Ki doktor ki ong 10 tarik mynta September. Doktor, phi lah ban ïathuh ïa ngi kumno ki briew ki ïoh ïa kane ka jingpang TB? To, khublei shibun bah, mynta shi ba phi wan ban kylli shaphang kane ka TB. Te ngan shu batai phi ba kane ka jingshitom, kane ka jingpang TB kaba la ïaid la 10 snem. Te ngi na ka liang jong ngi, kane ka jingpang TB ka dei ka jingshitom kaba ïabit. Ka ïabit na uwei u briew ha uwei u briew. Khamtam na ka jingjyrhoh jong u briew. Te kumno ngi tip ba u briew u pang TB, mut kine ki 4S ki ong ba u don jyrhoh ar taïew. Nangta u don bad ka jingshit. Nangta de ka jing loss of weight bad ka jingthait jong u. Te kata ka loss of weight mut kaba shu long, kaba u briew u shu ring. Te ynda u hadien ar taïew, lada u briew don kumta, u hap wan wut shapoh. Lada u sah sha ki shnong kiba jngai, u hap leit shuwa ha kitu ki center kiba don kane kaba ki khot ka TU center. Te nangto kin sa shim ka sample jong u, kin phah sha kine ki DMC, namar ki ha ka district ki don ki DTO, ki don ki DMC, nangta nangto kin sa test ki. Te lada donkam ban phah ïa u shapoh ka state, ban leh sha kiwei pat ki test kiba donkam, te hadien kata. Kine kiba ïoh jingpang ki dei ki kham bun ki shynrang kumte? Ha ka jingshisha ka percentage ka kham bun ki shynrang. Ki shynrang hi ki ong ba kiba consume ïa kine ki, either alcohol ne kine kiba dih cigarette ne, kata kin. Te kynthei kito ba dih duma, dih bam raja. Kato ruh ka hap hi kajuh hi. Te phi ïathuh ïa ngi mynshem snem tang ka report mynshem snem 2009. U 2009 ngi ïoh ka total notified case ka long 3946. Namar tang ba kiba cured, kiba fail treatment ne, kiba aïu, kiba tang ngim pat ïoh report. Te jong 2018 ka lah ban ai. To 2018 kiba ngi notify ki dei 3925. Te kiba la jem ki dei 3447. Te kine. Te kiba ïap pat ki dei 157. Te kiba fail treatment mut kito kiba complete lane kiba la sangeh ïa ka treatment, kito 35. Kin ka shem jingeh ban sumar hynrei Ka treatment lada ka ïaid beit, ka namar ka don ka treatment kaba dei short course, long course. Te don pat kato ka DOTS treatment, ka shong ha ka jingshitom jong nongpang. Lada ki ïaid da kato ka 6 months, kato ruh ka, then don pat kaba, ynda ki la test pat da ki CBNAAT kito ki ba don pat kiba long resistance ïa kita ki dawai ba ki dih. Te ki hap change pat. Ka episode jong kato ka treatment ka la, ki long na ka first episode kiba kine ki dawai ki ma ïoh, ki da sa test pat da ka CBNAAT ki long resistant ïa kaei kaei. Te nangto ngi sa trace out, ngi sa ai ka treatment. Ma ka jingdih dawai na kong ai ka dei ka jingtista. Hooid, ka dei ka jingtista ïa u briew kein. Mostly ka jingïap jong ki nga ka dei ba in the long standing cases ne, namar ynda ki la ïoh kato ka respiratory failure. Namar la dang function shuh u lungs because of the disease, ki hangta ki la. Ka mut une u jingpang u ktah na kong. Ïa ki lungs ki. Te kine kiba kim lah ban bteng, ki ong ba kim lah ban dih dawai. Nang ka daw ba kim lah ban bteng ïa ka jingsumar. Kata kein ki nongpang ngi hap ïaid, ngi la hap leit counsel ïa ki ba kin ïai bteng ïa ka jingdih dawai. Namar ngi hap leit follow up. Khamtam shi kine ki jaka long kum ki, shi ki village ne, kine ki ASHA ki hap leit follow up, ki hap leit peit ba ki dih dawai thikna ne em, long kata kein ka jingreport jong ki kumta. Shisien ba ki la tip ba u nongpang u don, ka mut ka kamram jong ki kin ban leit kine ki DOT provider. Ha, kine kin ban kin leit peit ba ki dih dawai thikna ne em. Em ki don kiba wan hi hangi, ki na ki periphery pat ki leit hi kine ki sub center. Ki nangto pat ki sa refer kein ki case kiba donkam ban phah refer, kiba donkam ba kin leh tang hapoh PHC ne, la hapoh DTO na kumta. Ki DTC center kein. Ka dawai na ki ai free na hangne hospital na ki. Em, bun ki dawai ngi ai ma ngi. Ki dei ki free treatment. Te nalor kita kine ki nongpang kiba dih dawai. Te ngan batai kata ne em namar kane ka dei ka don kawei ka ba kin ïoh ïa kane ka nutritional support. Long na liang ka sorkar ki la pynbiang ïa ka direct benefit scheme kato kaba ki shim ïa ka mobile number, ka bank account jong ki ba ki ïoh 500 shi bnai. Lada ki dih dawai 8 bnai ne, 8 bnai ne, 11 bnai ne, ki ai ki ïoh beit ïa kata khnang ba ki dih dawai artat ki ïoh bad ka nutritional support ka ai ka sorkar. Kane ka jingpang ka ïa bit ne em ïa uwei ha uwei, uwei pat? Ka dei ka ïa bit kein namar lyngba ka jingjyrhoh kein. Jyrhoh ka mut da u dih don uwei nongpang ha ïing. Ïa bit lang. Ka long ka ïa bit through a droplet infection kumto kein. Kito kiba long ambit, kiba lah ban dih dawai ha ïing, ki dih dawai ha ïing. Hynrei kito pat kiba pynthiah hospital long, ki don ki nongpang kiba pang TB hynrei ki don pat shi kiwei pat ka jingshitom. Ïa kita ruh ngi pynthiah. Te don pat kito kiba la long ki la ïoh ka duka. Kim lah ban ring mynsiem ne, ki donkam oxygen ne, kumta ki. Te don pat kiba hap ïaid ki injection kato ruh ki hap thiah hospital. Phi lah ban ïathuh ïa ngi, kane ka jingpang haduh lano ba ka sorkar ka buh ïa ka thong ban. Ha ka jingshisha ka sorkar, ka ministry, ka la buh ba by 2025, I mean by 2025, ki la buh ka thong kein ba ki lah ban eliminate ïa ka. Te ki buh haduh 2030 ruh mo. Kita kein. So we are trying our best. Ha kine ki 5 snem kein lada ngi lah. Te kiei ki lad ki jingïada ba long kum khubor ngi pynpaw. Kata kein ba ong ba ha ka jingshisha ïa kine kiba pang TB. Shisien ba ki don ïa kine ki jingpang TB, katkum kane ban ong ba ïa mynta baroh ba la ïa deng mask. Te kawei ka jingïarap ba lada ki deng mask, te ka ïarap ba kein ha ka jingshisha ba kan ym saphriang ïa ka jingpang. Ban ym saphriang ruh ka i shu buh u nongpang uba pang ha kata ka ïing. Ki leh sa kato contact tracing. Ynda ki la leh sa contact tracing ba kin detect ïa ka jingshitom jong kiba ha ïing ba ha sem ba ïajan bad uta u nongpang. Kumta kein, te na kane ka liang ka jingïarap long ngi lah ban detect, te ngi lah ban ai jingsumar ha ka por ba biang.